Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Uba Samlin Malngyang MLA ka soyong konstituensi bat Menteri Sorkar Jila, ubadai paitik mi ya katnat PHE, haka pratri unaitung arajar arpo. Ulan nok senyang daki marbam syakinongnya kali Torres hakalama joko soyong Area Owners and Drivers Taxi Cab Association ka jingher kamai kaji nakadaw ka jingkhang kerdap ni ka lockdown bat ki kendon beperking haka kamai kali ban yakon persya ka klam COVID-19 kalakta shibun ya ki be embla dakani ka kam ka lapelong ya ki noyelam ka association ban yakran bat ya pliujung bot bat UMLA uba samlen haba keren ka jingelang loong bakan ka jingno senyang kadai kum kadak ka jinge trelang bat snok tilang ban yele ban weng ya ki jing ki bami na ka jing ta ka jing khang kerdap na ka liang ki noyelam jok association ki lapan pau ka jing ai ku blai bat sungu shibun yu ba samlen bat kan don banta benyarap hakane ka ski kabangan ai pi dak jingarap leng ba ka jinge berjumut bat kini ginong yalam kay ki benyarap ya pi nganang mut ban ai dak ka pisah marmar ka tu kumno ban yeyo ban penankam kadai na yang ki nong penyak ka sion kiong ka bahang yele bat ado kha ya kum tangi don hang ne kum ba sispa duna ye kini ka ki nong penyak kini ki kali ki ya kum tang asu ban on ngela rai ban chim ban ai kini jingarap kum ba sip paket ke wei ki nong nya wei driver mo ban yo ya kini ki jingarap la UMLA bebat udai 1 kilo nginyarap sepi baru ki badan mentah hang ni batin yo priang ni ki jingarap ke bang ai ma kalong tang kendiat hangai kalong pat be kalong pat de kajing singan ki jing don bertalang haka kia ka sion ke bak kendiat ru kalong pat de ke bak kemen bang ai de ke mesim ke keluar je pi bat habang ai keno je pi ngam ju ai de ke jing kim mesim ngai de ke jing keluar mesim hangai ke bang ai ma ni kalong ke jing don bertalang dadu nong mik mat bat pi baro ki badan mentah ni ka association ngimdon ki badit ngimdon ki bahe pio UMLA baro ngilong rengkat lang ngim juang ba UMLA joni kam he banya pi yang asno pun ong hanga marwai kum UMLA ki bakrao hanga ki dei ki nong soyo ki bakam he hanga ki dei ma pi ki nong soyo ka kum ta hanga ni kasni ka simi ni kasinjam ka banga yo ban kre re pi kan nong ka jing ka ku pi baro han ring asu thu ya ni jing om dei tang han kasnong jangi baro kan ka state ke jungi bat kari India hi baro kowe kentang ya kendu ya kajing nak por Singapore kamtam apa kala ja kum ni kan ka ke ya kayo kot anta hanus nam ge pasal tu hanus nam banwan gen sta su tu ha kum no ka ta ya ka mai ka kaji ke jungi leng ba ka ne kajing don jong uni khyang jing pang coronavirus COVID-19 de kum ta ngong ya pi dong ngim tu jing kermen ngin chania ayu play bangin play sitom daki kiti ki jongi wat apeng ke jing ngin solong pada ki ban kiu sapang hakiliang baro ngasong ngim don dak muai pat banon ngim dai ban tin bangi play ai ngi ki jing tot ki jing kya bangi lak lai dong nyang jing pang keman ta nang ne sakmat ke bangi ngin trai mat ban mesin ngim dai ban ong ju trai tang ban im ni hak trai sitom kumno ban pen kiu ya ka yeng ya ka sam ya ki khon ya ki kiti bat ya ka snong ya ka thau bat ya ka soyong konstri baro away kene ka jing trai ki jong pi kum ki ta ki dong trai kam la jong kan long ka jing ai mesim ki wei pat kin bo e nuksa ka jong pi om dei ban ong tang ki kam sarkar ki bala ban trai stom ane kam tam ki trai kam la jong kat ba ki nang trai bha trai stom ka kamai kawan sapi dengan sebab ban ong ngi ban bon nuksa ya ki ne ki driver ki banya igni Torres nang ne na soyong sa silong sa soyong game ju thaj manak sgi ki le bat ki pelang ya ta kamai ke pio bat hadir pi thit kala kali la jong dengan skol da baro ngi tristom ko pi sayong ka trai baro ngi la spa no ya tong ni bot ya nuksa ya ke ba pi lale ha ka ne ka association bat nga kum UMLA nga pen chlori pi nang ne sakmat dang trisi tom su su nang ba kayo ka kot ha ki yeng ki sa pi kan nang kiyo ha baro kiliang